Kublai phi baro kini gilongi khubor bamtagasngi. UMP Barim Karaja Sabhan Meghalaya ula phaidin batkan mawi ka jingyat linti jong ka kamsan perthai kabla jan kot shaka south host nem da kababatai ki jinghi kai ki jingye kendu ba ki jingye ki bra penwandur ya kumunong yalam pat ba. Habakran bakilat pathai kubor hadin belakut ka samoy tre kam jung kumudukot ka Raja Sabhan adu usnem arhajar arpau hadu arhajar arpendriu u Dr. Khaluki ulo ong ba ka jingye so jong ka politik kalasdang nadu kapor pedang samla. Ula yo ya ka jing shania ka jing iet ber ki jing hikai na bun ngut kinong yalam ki berang ba ki belah hikai ya kumno bani kran ber ki pat ba ban snothu ya ki jing e jong ka imlang salang. Ka jinglong samla kala ayanga ka jing shania ba ka jing hikai na ki ba bun kinong yalam ong u Dr. Kharluki haba pen pau ya ka jing sngongu ya ki bela yalam lenti ya u ha ki snem beningkong jong ka jing ya jong u ha ka kam pat ba. Pi nga ka iku nga sultanat long ba nga ka kopor ngandang kana hari nga yo kita ka yute ka jing sania lagi di lidar nang ta skoy nga yo ka jing e jong ki mai bon nga yo kumun ong yo jing hikai kan kumun ong kumi ba bring sa hikai bahai nga ong pai Kharluki metep habang keren pai ba kumno men keren medai men ketik na wasmit me ong ya me ta me la de PhD temen keren ni ka Greek sa me don kam melet sejaka ber pan keren yo pan yong melet sejaka bagi medai men skau thu ban keren nang ta sekawe isai ong ya mar isai melin men ni le kat ni ya metep we ne pun iyo u is ke wang ha politics unero yo men dai men learn medai men trump card u is kenang ba people will recognize you in politics. Dengan lap long isya te he knows his politics yang pej bahaba. Kumno ki beri persang ban sai lai iu kimla idon kata la jong ka iu jong i kum iu kan. Ta ke jing ya jong abak ma pakem bat ka wei bang sultanat ma pakem ko long bang ma ba. 86 nga join ke HPU, 88 ke de first experiment jonga in politics. Nirem bro nyau sit Giant Hills ke job kongres sansit ke job independent arsit ha ko por ma pakem la kham stom te kan ma wa khot ya ang tai ong pai ta te nga la kham stom ngan thung me kung planning secretary but me deben plan ya ga election MDC 89 but it ong nga young man, this is a baptism by fire te ong ho nga don me la ban wan bani konsol panga ye trelang wat i te ka jing yo buj ni ke jing hikai jong i ni penkelai ke MDC election ke kawan ke HSPP bat ka HPU wat ha jing rem ke zero how 88 ni job ke district council suppose nem nang to ha ke UDP ni sarlot ye ke Giant Hills atau district council ke kita ke long yu te ke sultanat long kum ba aping ka jing kedua ngai i ke long ba ise sultanat ba nga dale seno se khot ba nga ba kwa hi bangan don rekat ba i ngala yo pun ke hikai ni ba kumta his ilong ubriu jong ki pai ba kata tim la benden ilong briu pai ba ju hikai nga ju itho nga kum no bi dang rit ba i imma ka ha ke kum ong senong kendong ong teng sai amasi itho kana kita ke jinglong kimrat u itip nang ta yong dengan ledon ke politik so ngitip hi de briu be dengan trai kawai ke banga tenak kelong ba ngar persang nga tengam ong bang de bohok ngomong de wi persang iban imbe ke jing im ke dong ana mar la hikai nga ye nei pa ki da ong pai khon kono ani sia be imbe kita ke bre don kam ke jing im te ko ong ba kek te ha ko por bilong chief minister ba kek tengan ong fi ha to kan nga ngau ye di ba I'm quite powerful ru at lo mar ba isania ba kek nga ba long ba sakwe ilong bole rit ba kek kalong ba ilong chief minister tenrai de don kam ong sar ngan wan nga fi ngan wan nga yado kata kan the only thing is ke ba if I ever regret kalong ba ketu ke jing hab jong i kan to ketu ke jing hab jong i tengar ngomlen ni kata we are there na mar kami ketu ke issue jong ketu ka ha le ana ketu issue jong me house kan tengar ha ketu ngatip i bahai nga he's good to me so you tare nga ya kata kan tiba nga ngamla ban ayu kan ngamla ban accept beketukan dia kan ketu long mdei kita ke kini ke bor ketu ke sumi ba ya ketu ke isu ketu ka
nang kale house kadai ka tu isu mdan wei ba kwa ban kini ka bor ka sulmi ba ka tu isu te kidon no ki MLA na katuk ani ne UDP nang ta neki NCP kini kitai te wan no ki kelang to am kolong pi ke UDP ya kata ne khasi jan hilsi kadai ka area ka bayat by regional te hadin ba ke do ka UDP kam tolot ra ka jing tolot jong UDP gelong hakini kisnem bumi ka WPP ga tenga try ba kipai ba gila identify ya ka UDP bat ka government ga mar kata kadaw te herai la pi pej para ka jing job jong WPP kemud still regional force kidang dominate ki khasi jan dia politics ga